UMLA ka North Shillong constituency ba Adelbert Nongrum menta ka singi habakran shkilat pathai khubor ulai thu banakaliang ka jong ulada banrai ban mino naga sengkhnam habai dei bakarai ban penyeso shiki weipat ki parti uloong banakaliang ka jong unterwa shiki parti ki bampat rai kertong lani ki bampat don kertong harangkat badaga bara ki nongrim ki jong ki bai dei baka jingpha par ka jingmentoi jong ki pait ba balada ki kloi ban menjur lani pediang kita ki nongrim naga benta ki pait ba kloi ban penyeso ilade shakita ki parti bar bania khonru eka election 2000 arpolai ulo ongru balada kim pediang lani menjur ki nongrim naga benta ka jingpha jong ki pait ba unya khon kum kurtong simet lani independence hake election 2000 arpolai asu iban karen isu spang khanam namar ba ngalaong hi ba ngan persang hi adu bakut kumno ban persang ban poi sita kathong tera kam poi kathong ana ban sim pat hui karai tikani ka singi ka bang ko pan pau ba ngala mi on official na khanam nga su up Singapore ka bang anang pet namar ngam ko bang lit pat chakui ga yeng ka bang haban mi biang pat ti na ta daw ngam sim labu pat dikwi kendon ban bit ban biang manga ngani ki parlok ki jonga haga bang ini ban penyesno sino parti kani ngala terwa sino no parti dara ki ha par kanong rim ka bang ara na ka pantau pai ba mli nam tai ladi simet ti ngar holong bokloi bani penyesno par ki kam da compromise pa ki isu ka umut ka bali ka boyong ti halor kani kanong rim ngasih mani karai ti ngasu e pat ya kata balada sibu kimdan pat ki bokloi ban sim namar bangadon ki kendon nam ta kajai benrio ka bang amla compromise wat tambadi ka election hangai ngaso bah ka bahai nga bang rem ka election bania ka bang rem nam ta generation marsan posnam kila sumi kinom ikmat ki basu job tan collection langi khain ki party ru kila sumi ta man job collection ti ka jing basu job election nam dan jumut ha lei da ka jing job collection ngin lei nam ta generation ka biang le san posnam le i bom don ye ti kata ka jing mi na ka wei ka party so party ka long hi ka ju i ka long ta ngi form lei ka bang aku apa ni thu sai pai ba ka constituency ba ka nongrim ka bang don nganum la ban mi lalu nuru nganyo ban ra lang ban nongrim juga khanam sa kata ka party ka bangala ban penyesno dalam don part ki party bai ha ba kendon ngalong ba kloi ban penkhre banyale kumu kertong simet independent candidate ha ka banga ie juru ita ka jing ya ka hok ya ka jing sisa ya ka jing lai luit ka bangan perta lai luit keren lai luit ya side lai luit bat ban tray lai luit ba ban rai lai luit aki ba aku bakalong te kani ka jing terwa junga tengah try kan ya seki tu ki ba kimpat la ban field candidate konstituensi ki junga mokat kat badan ki party tilai no ti ba ada ban rai tilai kilong serious kila ban aktif ngar walong bakloi ki perlok junga kilong ki bakloi ben dalang rengkat ti kilong ki bakloi du ngakloi hi banyale independent amar kumba ngapersang ru ban tri lai lut mo ngan perkhat lai lut ru panai lai lut pai ba pi komong ngai pi hangai sibat ngam kan gi we po konstituensi junga ngamong ka jing job ngamong ba yang ta kijing bon na kijing duna kan song kijing job na kijing rep de song ki issue kan lada kini ki parlo ki bon ki parti ki wan lor ki issue alingan tiang pi de ki ki wan pat da ka pisa berti keren ru ka pisa ne ki yo pisa kila sa thi lupa so kan job ke bon ki minti de kala job ndai su pakin tu ken luti sendom ku mangne i mata mo tinrei ku masuk no pi ko bakong san kamradai kata nrei ka sulong asu bendut baka kram klapan kharam ta ka 17 not sulong constituency 8 kharam ta ka state tilrangi don hani ka rukom jelong jeman hapo atu kindon ki wei ki bandut ban pan tiket kindon ki wei pat ki bandut ban ai jikersa de lor ta ka nongrim ma perkhat ba ngadang long samaram ba belang i belang biang ka perkhat perdan ka ktien ka donut ka mensiam ka jemut perkhat ka met ngan haban perkhat ka babahan batam ba kataru ngan rai ha ka por ka badai tam pi kawai kalong kani nga persang man bat eki ikakti no mga keren mo kumangong ha kabaniko baka numrung siya go government lada ka don ka BGP habang campaign ka election aja ka pra muli tang sukasi siya kinon tribal ro ngakam kelasur kikiwi man kilit siya kibaron ki prado para ki baron ki para khasi ki ong prado para senam kilit si baron ki kiwi pat ki para jaj benrio pat kiwi pat ki jaj benrio ki ong para nong India jadi kilet pat si song para riulo ki ong para riulo kila kala dengan ngalit bi kowi gasur but ngong never expect that I'll be with the government if BGP is there dengan ngarung pat si BGP hadin ngarung sa government pat hadin para panai kalau baka biang ki issue reservation policy
Nata daw marsara pok house, par mata kisang persutu bakla ba de ba adal buat norum bara reception polisi kawan karus system ngar sa patay. Ngar sa krem ngalapan kriya umara na pok house ke next session. Bakin syai kedar ki khon sama. Nomor kini gibe ki order per parti kim don nongrim, kim don issue, hende kinang patangban kentho. Banyalam bakla pok ba. Ki ko ple dia begini kinong elam, hende kini kinong lilam. Katanya di bersutu nadi kapor ngar sa krem bai kan ni.